ka Argentina mentau snem ka don jingkermen ban yora ya ka nam ladu ha ka sin ka balai walada ka kendu bat ka France ka kabadai ka champion jong ka World Cup baladep ka ta haus nem arhajar khatra bat ha ka World Cup arhajar khatra dei ka France ka bala penlej paying ya ka Argentina tang ha ka round of 16 Henry mentau snem ka Argentina kani kun Persia ka France ha ka final mentang ini pej balai ke Argentina ka don jingkermen banjob Persia ya ka France akan ka final jong ke jingere kai World Cup mentau snam kat kum ka khana jong kini ki artligiri ha ka jingere kai World Cup ka France kala yo ra arsin ya ka nam ladu ka tau snam kat kendai spa kendai pepra bat haus nam arjar khatra bat kum juru ka Argentina kala yo ban ra arsin ya ka nam ladu ka tau snam kat kendai spa nyau pepra bat kat kendai spa pra peunreu bat kini ki artli giri kini akendu haka sin gabalai haka jingile kai World Cup haka ba ka Argentina ka job arsin bat ka France ka job tangshisin ka taus nem arjar khatra bat dei na kini ka dau ka Argentina ka kermen bakan pelimbiang ya ka France haka sin gabalai bat pan yora ka nam ladu haka sin gabalai hagani ke jingile kai kan long ka final ka ba itanat bha mar lada ka Argentina kan job bentau snem kalong ka burom ka ba kraw bha na ka bentau Messi namar kani ka la bantai World Cup ka ba khaddu jong Lionel Messi Henry ngimla bantip ka ei kari ka ban job hagani ka final bentau snem lada ka France ne ka Argentina job hagani ka World Cup bentau snem kan dei kari ka ba sau ban job laisin ya ka jingile kai World Cup Adin dari Brazil ke bejob Sansin, ke Germany ke bejob Sausin, bat ke Italy ke bejob Sausin.